To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por ba nga ïoh biang ïa kaban wan sha phi na kane ka jaka, na kane ka Grace Worship Center Channel man la ka sngi Sunday. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u dang ai ha ngi ka ktien ka jong u ba ngin ïai kren, ngin ïai hikai, ngin ïai ïalap bad ngin ïai pynbna ïa ka. Nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga shem ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingai mynsiem kaba khraw. Nga kynmaw ïa u David ha ka Salm kaba 119. Lada phi pule na ka dkhot kaba 50 u ong, kane ka long ka jingtngen jong nga ha ka jingjynjar, naba ka ktien ka jong me ka la pynim ïa nga. Lehse phi don ha kane ka por ha ka jaka kaba phi don hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim. Lehse phi don ha ka jaka kaba phi don hapdeng ka jingkulmar. Lehse ka jinglong mynsiem jong phi ka khlem poi shano shano ruh. Lehse nga lah ngan ong sa kawei ka ktien ha kane ka por, ïoh don hapdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba phim don jingkyrmen, bad phi poi ha ka jaka kaba long kaba eh palat ïa ka jingim jong phi. Phim tip kane ka Salm kaba 119 dkhot ba 50, kaba u David u ong, ka la long ka jingtngen ïa nga, Trai, namar ka ktien ka jong me ka pynim ïa nga. Phi, haba nga pyllait ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, bad haba nga ai kane ka jingkren ïa phi na ka ktien ka jong U Blei man la ka por, kumba nga ju ïathuh ïa phi, man la ka Sunday ngi pyllait ha ka por 11 baje. Kum ha kane ka por ba ngi ai ruh ha ka online service ha ka por janmiet 4 shiteng, ngi ai ka ktien ka jong U Blei ha ka voice message lai tylli. Kata ka dei ka Monday, ka Wednesday bad ka Friday. Haba ngi ai ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ïa phi ha kane ka por phi sngap ïa kane ka jingkren. Lada phi don ha ka jaka kaba jynjar, lada phi don ha ka jaka kaba duh mynsiem, lada phi don ha ka jaka kaba phi kulmar ka jingïaid lynti ka jong phi, lehse ka ïing ka sem jong phi ka don ha ka jaka kaba eh, nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka khubor kaba ngan kren ïa phi mynta ka sngi kan long thik kumba ong u David ha kato ka dkhot kaba 50, kaba nga la pule ïa phi mynne, ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingtngen, ka pynim ïa ngi ha ka por jong ka jingjynjar. Da phi ailad ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban kren, da phi pynshah shkor, ba phi shim khia ïa kaei kaba nga don ïa kaba ngan ai na kane ka jaka, nga nud ban ong ba kane kaba ngan sa kren sha phi mynta ka sngi ka dei kawei na ki jingkren kiba nga la ju kren ha ki jingïaseng jong ngi ha ki snem kiba la dep. Ka dei kawei na ki jingthoh ha ka Baibl kiba lah ban ong kiba ai mynsiem katta katta ïa ngi haba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad nga kwah ba ngan kren ha kane ka por ïa kane ka khubor kaba nga ai kyrteng, phin roi wat hapdeng jong ka nemsniew. Kata ka dei ka kyrteng kaba nga don ban kren mynta ka sngi. Phin roi beit wat hapdeng jong ka nemsniew. Balei nga kren ïa kane ka khubor? Namar kane ka la ai mynsiem shibun ïa nga. Nga ïohi ruh ba ka jia thik kumba U Blei u kren. Bad dei na kata ka daw, ynda haba nga bud ïa ki nongrim kiba don ha kane ka ktien ka jong U Blei naduh mynshuwa haduh mynta ka sngi, nga ïohi ba ka jia shisha bad ka urlong. Bad dei na kata ka daw nga kwah ïa phi ruh kiba sngap ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, ba haba kaei kaba thoh na kane ka Baibl, kaei kaba U Blei u leh ha kane ka ktien ka jong U Trai, ka dei kaba khraw palat ïa ka jingim jong ngi. Ba lada ngi ruh ngi bud lang ïa kine ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi phin roi wat hapdeng jong ka por kaba eh. Haba nga kren shaphang ka nemsniew, nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi don ha ïing jong phi ha ka nemsniew, haba nga kren ïa ka nemsniew, nga kren shaphang ka por kaba eh, ka por kaba tyrkhong, ka por kaba tan, ka por kaba hiran, ka por kaba ngi ïakynduh ïa ka jingjynjar ka jingim. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga pyni phi na ka Baibl, ngin ïa phai na kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan kren tang na kawei ka lynnong ha kane ka por. Bad kane ka lynnong ka dei ka lynnong kaba nga sngewtynnat eh ha ka Baibl. Haba nga ong nga sngewtynnat eh, ka dei namar ba nga pyntreikam ïa kine ha ka jingim jong nga. Nga leh ïa kine hapdeng ka jingïaid lynti ka jong nga. Bad dei na kata ka daw nga shlur katta katta. Nga don jingngeit ruh bad nga don iktiar ruh ban ong ïa phi ba lada ma phi ruh phi sngap lang ïa kine bad phi pyntreikam, phin ïohi kan don ka jingroi wat hapdeng jong ka por kaba eh jong ka jingim jong phi. Te nga kwah ha kane ka khyllipmat ba ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ngan shim ïa kane ka jingkren tang na kane ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 26 naduh ka dkhot kaba nyngkong. Ngin ïa pule shaduh shadien, jan baroh kawei kane ka lynnong katba lah. Namar kane ka lynnong ka dei ka lynnong kaba hikai ïa ngi ba une u khun jong u Abraham, u khun uba kordor, uba la mih na u briew uba ka jingngeit jong u ka la pynlong paralok ïa u bad U Blei. U la mih na ka ïing kaba don burom. U la mih na u kpa na ka kmie kiba dei ki briew jong ka jingkular. U la mih na ka ïing kaba u kpa u long ka role model lane kata ka nuksa kaba u lah ban pule ka jingim jong u. U Isak u dei u khun uba ïoh ïa ka jingkyrkhu baroh kaba U Blei u la kyrkhu ha u Abraham. Hynrei nga sngewphylla ïa U Blei ba wat kat kata ka jinghiar pateng ka jong u kaba khraw, pynban u Isak u dang ïakynduh ïa ka nemsniew ha ka jingim. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit sngewrem lada phi ïakynduh nemsniew. Wat leit sngewrem lada phi ïakynduh jingeh. Wat leit sngewrem lada phi ïakynduh ïa ka jingduh jingtan ha ka jingim. Namar wat kat une u Isak ruh u hap ban rung ha ki jaka kiba eh, wat lada u mih na ka ïing kaba don burom. U Blei u dei U Blei uba don kata ka lynti. Ïa baroh un pynïaid na kajuh ka lynti. Da phi dei kiba kumno kumno ruh phin hap rung lyngba ki jaka kiba kham eh. Namar U Blei u kwah ban pynpaw ïa ka burom jong u hapdeng jong ka nemsniew. Bad dei na kata ka daw ngan pule ïa phi nangne na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 26 na ka dkhot kaba nyngkong. Sngap ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka la don ka nemsniew ha kata ka ri. Nalor kata ka nemsniew kaba la don mynshuwa ha ki sngi jong u Abraham, bad u Isak u la leit sha u Abimelek u syiem ki Philistia sha Gerar. Haba u Isak u ïaid ban ïalam ïa la ka jong ka ïing, ïa la ki jong ki briew ki jong u, u leit poi ha ka nemsniew. Ynda haba u ïakynduh ïa kane ka nemsniew ha ka jingim, ka Baibl ka ong ka don ka nemsniew kaba don naduh ki por kiba mynshuwa ki jong u kpa jong u Abraham. Bad u Isak u la leit sha u Abimelek u syiem jong ki Philistia sha Gerar. Ai lad ïa nga ngan kren ïaishah, pynleit jingmut. Namar nga kwah ngan ai kawei ka point hadien kawei ka point na kane ka jingjia. Ka jingkylli jong nga kaba nga kwah ngan kylli khnang ba kan ïarap ïa phi ka dei, kumno phin leh lada phi ïakynduh ïa ka nemsniew ha ka jingim jong phi? U Isak, kumba nga la ong, u dei u briew ba mih na ka ïing kaba la kyrkhu. Hynrei mynta u ïakynduh ïa ka nemsniew. Ngan pyni ïa phi kiei kiei kiba khraw nangne. Ba phin leh kumno lada ma nga bad ma phi ngi ïakynduh nemsniew ha ka jingim? Lada ngan shu ïathuh ïa phi, phi kynmaw, mynta kumba ar snem ei ei, ka pyrthei baroh kawei ka ïakynduh ïa ka nemsniew. Ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng ka jinghiar, ka jingïoh jingkot. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngi la kren bun bha ïa kane ha kito ki snem kiba la dep. Nga i baroh baroh ngi la pynmih hapoh ka TV bad ngi la ïakren ïa kane ka nemsniew. Ngam kren tang ïa kane ka nemsniew kaba ngi ïakynduh ïa kane ka virus, ïa kane ka coronavirus, ïa kane ka jingpang kaba ngi ïakynduh mynta ka pyrthei. Ngam kren tang ïa kata, kynmaw ki nemsniew ki bun ha ka jingim. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba lada phi ïakynduh nemsniew, kumno phin leh? Kaei kaba ngi dei ban leh haba ngi ïakynduh nemsniew? Bad ngin ïa peit na ka jingim ka jong u Isak. Bad ngin ïa peit ruh kaei kaba U Blei u ai ka jingmut ïa u Isak ha ka nemsniew. Ba lada nga ma phi ngi pdiang ïa ka jingai jingmut jong U Blei ïa u Isak, kan long kaba im ïa ka jingim jong ngi, ba ngi ruh ngin ïaid lang ha kajuh ka rukom bad phin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim. Kaba nyngkong kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kumno phin leh hapdeng ka nemsniew. Kaba nga ïohi nangne ba u Isak ynda u poi hangne hapoh u syiem jong ki Philistia, une u Abimelek, ha ka shnong kaba kyrteng ka Gerar. Hapdeng jong ka nemsniew ka la don ka tension, ka la don ka jingïaleh. Ka don ka jingpynkhih ïa ka jinglong mynsiem jong u. Ka don ka ktah lut ïa ka jingpyrkhat jong u baroh. Nada na ka nemsniew. Phi bun sien da phi ïakynduh nemsniew ka jingim, phi leh kulmar. Ka Naomi bad u Elimelek ki mih noh na Bethlehem dei namar ka nemsniew. Ki shim ïa ka rai lah ban ong noh ka bym dei, namar hapdeng ka nemsniew ki phet bad ki leit rieh sha Moab. Bad ki ïakynduh ïa ka jingïap. Abimelek u ïap, Mahlon u ïap, Chilion u ïap. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda haba ïakynduh nemsniew, sngap ngan pyni ïa phi kane ka ktien. Ba u Abraham u kpa jong u Isak ruh u ïakynduh nemsniew, mar syn mih na ka la ka ri, na la ka ïing, na la ki kur, ynda u ïaid tang khyndiat por u ïakynduh ïa ka nemsniew. Bad ynda u ïakynduh nemsniew u shim ïa ka rai. Teng teng ngi shait shim rai ynda ngi ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingim. Ngi pyrkhat shibun, ba ngi pyrkhat ngin leh kumno. Na phi ïakynduh jingeh ïa ka jingim jong phi. Teng teng lada phi ïakynduh jingeh ïa ka shongkha shongman, phi pyrkhat ngan leh kumno. Teng teng phi ïakynduh jingeh ïa ka trei ka ktah, ka hiar ka ïoh ka kot, phi pyrkhat ngan leh kumno. Teng teng phi ïakynduh jingeh ïa ka pang ka khrew, bad phi pyrkhat ngan leh kumno. Teng teng phi ïakynduh jingeh wat ha ka jingshakri Blei, bad phi pyrkhat kulmar, bad phi pyrkhat ngan leh kumno. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ïa bud ïa kaei kaba u Isak u leh. Ha ka por jong kane ka tension, jong kane ka jingïaleh kaba jur jong ka nemsniew, u la jan khih jingmut ïa ka ban pyrkhat ngan leit noh shano. Bad ka jingmut barabor kaba ki don, namar u Abraham u kpa jong u Isak, haba u ïakynduh nemsniew, da phi pule nangne na ka lynnong kaba 12, sngap ngan pule khyndiat ïa ka lynnong kaba 12, ha ka lynnong kaba 12 dkhot ba 10 ka ong, ka la don ka nemsniew ha kata ka ri, kumta u Abraham u la leit hiar sha Egypt. Ynda haba ka pressure jong ka nemsniew, ka jingjur jong ka nemsniew ka ban ïa ka jingim ka jong u Abraham. Ka jingmut barabor ka jong ki briew ka dei beit sha Egypt. Israel ynda ïakynduh ïa ka duriaw ba saw, ka jingmut jong ki ka dei beit ban leit phai biang sha Egypt. Khnang ban ym slem phi pule na ka Baibl ïa kane kajuh ka jingjia. Ynda haba u Isak ruh u ïakynduh nemsniew, u la dep mut ha ka jingmut jong u ban bud ïa ka lynti jong u kpa, ban leit hiar noh shuwa sha Egypt, ban shong soh shnong shuwa lehse lah ban ong hangto ha Egypt, namar ka Egypt ka dei ka jaka ka relief ïa ki briew, ka dei ka jaka kaba tngen shipor ïa ki briew. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei. Ynda haba u Isak u mut ban hiar sha Egypt, sngap bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ai sha phi, kaba long khlaiñ katta katta kaba U Blei u ong ïa u Isak. Nga ïohi ïa u Isak ba u mut ban bud ïa ka lynti u kpa ban hiar sha Egypt hapdeng ka nemsniew. Bad U Blei na bneng u pyrta ïa u Isak. Sngap ngan pule ka dkhot kaba 2 jong ka lynnong kaba 26, Genesis, ka ong kumne: Bad U Trai u la paw ha u, bad u la ong, wat leit hiar sha ka ri Egypt. Shong sah ha kata ka ri kaba ngan ong ha me. Shong nongwei katto katne ha kane ka ri. Nga te ngan long lem bad me ba ngan kyrkhu ïa me. Namar ha me bad ha u symbai jong me ngan ai kine ki ri baroh, ba ngan pynskhem ïa la ka jingsmai ïa kaba nga la smai ha u Abraham u kpa jong me. Wat leit kyrkieh, nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba phi ïakynduh jingeh ha ka jingim, phi shim rai kumba nga ong mynne. Don kiba ïakynduh jingeh kiba leit sha ki nongkñia nongkhriam. Don kiba ïakynduh jingeh ki leit wad ïa ka jingïarap na ki ksuid na ki khrei. Don phi ïakynduh jingeh phi leit wad jingïarap na ki nongpeit kti nongpeit kjat. Don hapdeng jong phi, ynda phi ïakynduh jingeh, phi wad ïa ki lynti ki bym dei, phi leh ïa ki lynti ki bym dei, ka kylla long ka Egypt ïa ka jingim jong phi. Bad U Blei u ong ïa u Isak ha kane ka por, Isak, me wat khih jingmut, shong ha kato kajuh ka jaka. Nai jam shakhmat lymne shadien, shong hajuh. Ap ïa nga namar nga kwah ngan pyndep ïa kaei kaba nga la ïateh jutang bad u Abraham, ïa kata ngan pyndep ha ka jingim ka jong me. Bad kata ka dei ka ktien kaba pynkmen ïa ka dohnud jong nga. Hapdeng jong ka tension, hapdeng jong ka jingeh, nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju shim ïa ki rai. Namar ka rai kaba phi shim hapdeng jong ka jingphaloh jong ka jingim kan pynngam jyllop ïa ka jingim jong phi. Bad ainguh ïa U Blei ba U Blei u sngewthuh ïa u Isak. U leit paw ha u Isak bad u ong, Isak, nga kwah ïa me ba men ym bud ïa u Abraham u kpa jong me. Ïa me nga don da kawei ka rukom. Bad kata ka long, ngam kwah ba men leit hiar sha Egypt. U Blei um sngewtynnat ïa ka Egypt. U Blei u shim noh ïa ki khun Israel na Egypt. Phin da pule ïa ka Baibl baroh kawei, ka Egypt ka dei kaba kren ïa ka jinglong pyrthei, kaba kren shaphang ka jingmane blei thaw, ka kren shaphang kata ka jinglong kaba ki briew ki ïeng pyrshah ïa U Blei, ki kiar na U Blei. Ka long kynja blei kane ka Egypt kaba pynkynriah ïa ka dohnud jong ki briew na U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, da phi ïakynduh jingeh kano kano ruh, kaba nyngkong eh ka point kaba nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, nai leit hiar shano shano ruh. Shong beit hangto. Ap ïa kaei kaba U Blei u don ban ong. Namar U Blei u don ïa kaban leh ïa kaei kaba khraw. Phi pule ïa ka Baibl khnang ban ym slem. Ktien ka jong U Blei ka ong kine ki ktien. Ynda u poi ha kane ka jaka, ynda haba U Blei um shah ïa u ban hiar sha Egypt, u Isak u shong beit hangne ha Gerar. Bad u ïoh ka ktien kaba na U Trai. Nga sngewtynnat palat ïa kata. U ïohsngew ïa ka ktien kaba U Blei u ong ïa u, Isak, nga te ngan long lem bad me, ngan kyrkhu ïa me. U ong sa kine ki ktien, namar bad me bad ha u symbai jong me, namar ha me bad ha u symbai jong me ngan ai kine ki ri baroh. Bad ngan pyndep skhem ïa la ka jingsmai ïa kaba nga la smai ha u Abraham u kpa jong me. Hapdeng jong ka nemsniew, balei phim sngap ïa ka ktien ka jong U Blei? Kane ka dei ka jinghikai kaba khraw palat ïa ngi. Kren ïa phi ruh kiba don ha ïing, lada phi dei lei lei kiba la shakri ïa U Blei, wat ngeit kulmar ïa ka jingphohsniew. Wat leit ngeit kulmar ïa ka jingïathuhlypa jongno jongno kaba pynkulmar ïa phi. Wat leit ngeit kulmar ïa ka jingsngew jong phi ruh. Kaba donkam mynta ka sngi ka dei, long kumba long u Isak, u da ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi don mynta ka jaka kaba eh, katba nga dang kren ma nga hangne, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba wan hangne ka dei, nga ruh ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat leit khih jingmut hapdeng jong kane ka jingïaleh jong ka jingim. Shong ha kajuh ka jaka, ap ha U Blei, ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew mynta ka sngi katba nga dang kren, sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hapdeng jong ka nemsniew sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Isak ne u don ha ka jingeh, hynrei u ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ai mynsiem ïa u na ka ktien ka jong u, u ong, shong hangto, shong shipor, wat leit khih jingmut, ngan long lem bad me. Nga, ha me nga la ïateh jutang bad u kpa jong me u Abraham. Ha me bad na u symbai jong me ngan kyrkhu. Ngan ai ha me kine ki shnong baroh. Uta u dei U Blei uba kren da ka ktien ka jong u. Wat leit wad jingïarap nangno nangno ruh. Wad na kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u ai sha phi mynta ka sngi. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl ha kane ka por. Namar ka dei kaba donkam katta katta ba phin ïohsngew na U Trai haba phi shakri ïa U Blei. Donkam palat ba ngin ïohsngew na U Blei. Bad phi ïohi hangne ba u Isak ynda u ïoh ïa ka ktien U Trai ka pyntngen ïa u, ka jah lut kato ka jingkhih kulmar baroh, ka jah lut kato ka jingpyrkhat briew baroh, ka jah lut kato ka jingkwah leit Egypt baroh. Namar u ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Ïa phi ruh kan long kumta, kan jah lut kato ka jingpyrkhat briew baroh, kan jah lut kato ka jingartatien, kan jah lut kato ka jingkhih jingmut, kan jah lut ka jingduh jingkyrmen haba phi ïoh ïa ka ktien kaba im na U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba nga ju shim ha ka jingim jong nga kum kawei na kiba khraw palat, ba teng teng nang ïakynduh jingeh ha ïing, nang ïakynduh jingeh ha ka jingshakri, nang ïakynduh jingeh ha ka jingleit ka jingwan, ha ki liang kiba bun. Namar kum ki briew kiba shakri U Trai, ngi don shibun ki jingeh, hynrei hapdeng jong ki jingeh, ynda haba ngi ïoh ïa ka ktien ka jong U Trai, ynda haba ka ktien jong U Blei ka wan sha ka jingim ka jong ngi, ynda haba U Blei u kren ïa ngi hapdeng jong kato ka nemsniew, katno ka pyntngen ïa ka mynsiem, katno ka ai mynsiem ïa ngi ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad teng teng nga sngew lyngngoh ba don ki briew Hapdeng jong ka jingeh, kim treh shuh ban shakri ïa U Blei. Kim treh shuh ban leit jingïaseng. Kim treh shuh ban sngap ktien ka jong U Blei. Kim treh shuh wat ban pule ka Baibl. Na kata ka daw, phi poi ka jaka ba u Soitan u leh katba mon. Hapdeng jong ka jingshah jingit, ka jingtlot bad ka jingthngan, U Jisu u ïeng ïa u Soitan bad u ïaleh. Dei da ka ktien ka jong U Blei u jop ïa u Soitan. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, hapdeng jong kane ka nemsniew U Blei u ong ïa u Isak, Isak, wat leit hiar sha Egypt. Ai kata ka ktien kan bat ïa ka jingim jong phi. Kaba ngan shu kren beit kumne, nai phai dien na ka jingim jong me. Ka mat jia kat kaba jia, long kat kaba long. Ïeng skhem Isak, nai phai sha Egypt. Kata ka dei ka ktien ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi. To ngin ym leit sha kaei kaei kaba U Blei um sngewbha. Hapdeng jong ka tension nga kwah phin bat ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi ba kane ka jingjia hangne ka dei ka jinghikai kaba khraw. Ba u Isak u ïoh kat kane ka ktien ka jong U Blei. U kohnguh ïa ka, lada phi pule ka dkhot kaba 6 u ong, u Isak u la shong sah ha Gerar. Ka jia ka problem hangne, u don ka jingtlot. Khlem ithuh hok ïa la ka jong ka tnga ka jong u namar ka dei kaba bhabriew. Ki briew jong ka Gerar ki kren shaphang ka tnga ka jong u ba ka dei kaba bhabriew. Bad u Abimelek, syiem jong ka Philistia, u ïohsngew ïa kane bad ngan ïathuh ïa phi. U la jan leh ïa kaba bakla. Hynrei u ïohi ïa ka rukom leh ka jong u Isak ïa ka Rebeka ka tnga ka jong u. U ithuh ba ym dei satia ka paralok, ym dei ka para. Ka rukom treat ka jong u Isak ïa ka Rebeka ka long thik kum ka tnga ka jong u. Bad haba u Abimelek u ïohi na ka jingkhang ïit ïa ka rukom leh ka jong u Isak, u phah khot ïa u Isak bad u ong, balei me leit buhrieh ïa kane? Bad ngan ym pynjrong ïa kata. Phi pule na ka Baibl, u Abimelek u ai da ka warning ïa ki briew baroh ba kin ym bit ban ktah ïa ka tnga ka jong u Isak. Shong ha ka jaka kaba U Blei u kwah. Wat ïa kata kaba phi sheptieng ba phi lah ban duh noh, U Blei un ym shah mano mano ruh ban ktah ïa kata. Lada phi nud ban ym hiar sha Egypt. Hangne u thap sheptieng u Isak. U khlem ithuh hok ïa la ka jong ka tnga. U la jan duh ïa ka. U tieng ba ïoh u shah pynïap. Hynrei kynmaw, wat ïa kata kaba u bakla ka jinglong briew. Namar ba u kohnguh ïa U Blei ban shong beit ha ka jaka kaba U Blei u mut. U Blei u khlem shah ba un duh ïa ka Rebeka. Ngan pyni ïa phi ka point kaba ar kumno phin leh lada phi poi ïa ka nemsniew. Kumno ngin leh ynda ngi poi ïa ka jaka kaba eh? Kaba nyngkong ka point jong nga ka dei, wat leit hiar sha Egypt. Bad ka point kaba ar ka dei, nga sngewtynnat ba U Blei u ong shong to ngan kyrkhu ïa me. Nga sngewtynnat ba u Isak u khlem shu shong kumto ban shu ap ba ka nemsniew kan kut. U khlem shong ne ha Gerar ban shu shong jaituh, bad ban shu ïa bam kat kaba ïoh, bad ban shu ap lano kan kut noh ne nemsniew kumba U Blei u la kren. Hynrei sngap, ngan pyni ïa phi ka point kaba ar. Hapdeng jong ka nemsniew, ha ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 12 ka ong, u Isak u la bet ha kata ka khyndew, bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba 100 shah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u. Hapdeng jong ka nemsniew, u Isak u khlem shong jaituh. Hapdeng jong ka nemsniew kiwei ki khlem leit rep shuh sha lyngkha. Ym don shuh ba leit ban trei ban ktah sha lyngkha. Hynrei u Isak bad ki nongtrei ki jong u, man la ki sngi ki leit sha lyngkha bad ki bet hapdeng jong ka nemsniew. Kata ka dei ka point kaba ar. Phin leh aïu hapdeng jong ka nemsniew? Lada phi ïohsngew ba U Blei u ong shong beit hangto, kaba ar, wat leit shong jaituh, bet hapdeng jong ka nemsniew. Leh ïa hapdeng jong ka nemsniew. Wat shong khlieh kti, wat shong jaituh. Nai shu shong hajuh sha khñium. Nai shah pynbiej da kiei kiei ka jingim. Dei hapdeng jong ka nemsniew ngi shah shah pynbiej shibun kiei kiei. Shim ïa kane ka kabu, kane ka por ba ngan kren sha phi. Kane ka dei kaba nga kwah ngan kren da ka jingkitkhlieh kum u briew ba shakri U Blei. Bad uba tip ruh ïa ka jingjia kylleng. Namar ngi ïakynduh ïa ka jingïasyllok ïa ki briew shibun. Ynda phi ïakynduh ïa ka nemsniew ka jingim, u Soitan u don ïa ka ban tyrwa ïa phi shibun kiei kiei. Shuwa ba ngan poi ïa kane ka point, ngan ka jingpynkhih ïa ka dohnud jong nga ba nga dei ban kren ïa kane. Check ban da phi poi ïa ka nemsniew, khamtam lei lei ïa kane ka pateng bynriew jong ngi kaba la dohnud ki technology baroh. Ngi don kine ki buit stad mynta kiba hajar jait lyngba ka internet, lyngba ki Facebook, ki Instagram, lyngba ki ka social media. Phin ïohi dei hapdeng jong ka nemsniew ba phi kwah ban ïohi ka jingkyrkhu, bad phi kyrkieh ban ïohi noh ïa ka jingkyrkhu, Soitan un pynkhih da ki katto katne ki lynti. Nga ïohsngew don ki briew kiba ïoh ïa ka phone call, kiba ïoh ïa ki message ïa ki mobile jong ki, ba don kiba tyrwa ïa ki da ki klur. Bad ynda ki tyrwa ïa ki da ki klur, bad ki da kular ïa ki ban pynïoh noh ïa ki da ki klur. Bad ynda ki pynïoh noh, ki da phah ïa ki ba kin siew ïa kato ka bai registration, bad ban siew da ki phew hajar, bad da ki phew hajar, bad da ki lak, bad da ki lak. Bad khatduh eh phin lap, bad ynda la khlieng lut baroh kato ka jingkular, ka long kam kai. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat bieit ïa kito ki jingkular kiba wan na kiwei ki ri lyngba ka mobile, lyngba ki Facebook, namar kata baroh khoit ka dei ka bym dei ka lynti Blei. Nga sngewsih ba ngan ong ïa phi ha kine ki sngi ba nga ïoh ïa ki phone call kylleng, ba don ki briew kiba don ki jingïadei bad ki briew kiba na shabar tang da ka Facebook, bad nangta lei ki treh ïa ka ban mih noh na la ka jong ka ïing, bad ban leit sha ki jaka kiba kham jngai, ban leit marwei kynthei briew, ban leit sha ki jaka kiba kham jngai, ban kohnguh ïa ka jingkhot. Nga kwah phin phikir bha, namar ha ka por jong ka nemsniew ki jingpynshoi kin wan har rukom, bad phin poi sha ka jaka kaba eh. Namar lada phi mih mynta ban leit sha kiwei ki jaka khlem da ithuh, phi shu kohnguh hapoh kato ka mobile, hapoh ki Facebook, hapoh kito ki connection ki jong phi, ka communication ki jong phi, kaba phi ïakynduh bad ki briew kiba na shabar. Nga kwah ba phin ym shu kohnguh ïa kata, namar ka dei kaba eh palat. Kynmaw, wat shu kohnguh ban shu leit ban ïathoh ban ïashong bad ki briew kiba na sha kano kano ka pyrthei khlem da sngewthuh ïa ka lynti Blei. Wat da ki briew kiba don hangne ruh ka dang don ka jingshukor. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi katno tam ïa kiba shabar. Bad dei na kata ka daw nga pynduh jingkyrmen ïa phi mynta ka sngi. Namar nga ïohi ba hapdeng jong ka nemsniew ki briew ki shim ïa ki rai kiba bakla, bad ka wan na ka bor jingdum ruh ban pynkhih ïa ki. Ki ïakynduh, don ki briew kiba nga ïohi kiba lut da ki lak, da ki phew lak, don kiba duh noh la ka ïing ka sem, don kiba duh noh la ka jong ka jingim, ki poi pynban sha ka jingshah die briew, bad ki kylla long mraw, bad ki poi sha kato ka human trafficking. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, la lute lut ïa ka ïing ka sem, la lute, bad kan poi ka por kaba eh. Bad nga kren ïa kane na bynta ka Ri Khasi Jaiñtia, na bynta ki briew kylleng. Nga da duwai ba U Blei mynta ka sngi, ba kane ka jingkren jong nga na kane ka jaka kan pynlong ïa phi ba phin phikir, ba phin ym don kano kano ka connection bad ki briew shabar. Khamtam lei lei kiba kular ban ai pisa ïa phi, kiba kular ban ïathoh bad phi, kiba kular ïa ka ban pynïoh ïa phi shibun kiei kiei. To ngin ym shah pynbieit ha kine kiei kiei. Ngi don ïa U Blei uba lah ban kyrkhu ïa ngi hapdeng jong ka nemsniew. Nga kren ïa kane, nga shim ïa kane ka kabu. Nga maham ïa phi nangne. Ai ïa phi kane ka jingtip ba phin dup tip. Katno kiba nga duwai, katno ba nga ïasyllok, ba ki poi ha ka jaka kaba eh, ba ki hap ban lait bad ban law ïa kata kaba la syrdoh hapdeng jong kata ka jingbakla jong ka jingim, bad ba ka spoil lut ka jingim jong ki baroh kawei. Nga duwai ba U Blei un ïada ïa phi lyngba kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Pule na kane ka Baibl. Blei u ong ïa u Isak, wat leit hiar sha Egypt. Nai leit. Wat leit khmih lynti ka jingïarap nangno nangno ruh. Namar u David u ong ka jingïarap ïa ngi ka wan tang na U Trai uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Lada phi don hapdeng ka jingpang, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat ngeit ïa kawei pat ka lynti ka bym dei, ka bym ïahap. Namar nga kwah ngan ong ïa phi, kaba donkam ïa phi ka jingpynkhiah kaba janai kan wan tang da ka jingpynkhiah kaba lyngba ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Kynmaw ba nga kren ktien ka jong U Blei, ngam kwah ba ngan shu kren ïa ka kumto. Nga ïoh kane ka lad ïa kaba ngan kren hapoh kane ka YouTube channel, ha kaba ma phi kiba peit, lada ka long kaba lah, ai sha kiba ha ïing ha sem, ïathuh ïa ki briew, pynbna ïa ka. Namar balei? Nga kwah ba kin tip, ba kin ym hap ha ka trap ka jong u Soitan kaba u pyndonkam da ki briew kiba na shabar. Ka cyber crime ka dei kaba shyrkhei tam mynta ha ka pyrthei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ai hapdeng jong kane ka nemsniew kaba nyngkong wat la hiar sha Egypt, kaba ar wat shong kli kti, leh ïa hapdeng jong kane ka nemsniew. U Isak u leit sha lyngkha. U bet ha kajuh ka snem kaba don ka nemsniew. Ki trai shnong kiba don ha Gerar ki khlem bet shuh. Hynrei u Isak bad ki nongtrei jong u ki leit ban bet. Bad sngap ngan pule. Ka Baibl ka ong u la bet ha kata ka khyndew bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba 100 shah. Bad U Trai u la kyrkhu ïa u, bad uta u briew u la manbha, u la nang kham khraw kham khraw, bad u la nang roi ruh haduh ba la jia long uba khraw eh. Namar u la don bun ki spah de ki kynhun langbrot, ki spah de ki kynhun masi, shakri shynrang ba trei lyngkha kiba bun eh, katba ki Philistia ki la ïa bishni ïa u. Ki trai shnong ki kylla bishni ïa une u bar shnong. Namar ba ki trai shnong ki khlem rep hapdeng ka nemsniew, katba une u briew jong U Blei u bet ha ka nemsniew, kumba u ïohsngew na U Trai, u roi hapdeng jong ka nemsniew. Na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, phin roi wat hapdeng ka nemsniew. Namar ka don ka lynti Blei, lada phi kohnguh ïa ka lynti Blei, U Blei u lah ban kyrkhu ïa phi da kaba kum kano kano ka rukom hapdeng jong ka nemsniew. Ïa kiwei ka lah ban ïap ïa phi ka dei ka jingsdang jong ka jingim. Ïa kiwei lehse ka lah ban long ka jingtyrkhong, hynrei ïa phi ka don ka jingseisoh. Ïa kiwei ka lah ban dei kaba eh, hynrei ïa phi ka dei kaba kmen. Bad dei na kata ka daw, to ngin ym ïa bud ïa ka lynti briew, ïa ka jingmut jong ngi. To ngin ïa bud ïa ka lynti jong ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ym shong suk hapdeng jong ka nemsniew. Hynrei ngin trei smat ïa ka ban bet beit ha ka por jong ka nemsniew. Lada nga wanrah ïa kane sha kaba kynja mynsiem, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ïa ngi kiba shakri ïa U Blei, ïa kito kiba kwah ban ïohi ïa ka jingroi, nai khñium ïa ka nemsniew. Nai ud ba phi poi ha ka nemsniew. U Blei u tip ïa phi ba phi poi ha ka nemsniew. Nai ïam, nai lynñiar. Haba ka Baibl ka kren shaphang ka jingbet, ka kren ruh ïa ka jingpynphriang ïa ka ktien ka jong U Blei sha kiwei. Ainguh ïa U Blei ba ha kane ka COVID-19, kane kaba mih, kane ka coronavirus, ha kaba ka don ka lockdown ha baroh kawei ka pyrthei, ka dei shisha kaba la pynkhih, kaba la pynsangeh lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ha kaba baroh ym shym ïoh shuh ïa ka trei ka ktah, ka pule dangle, ka trei, ka leit ka wan, ka jingshakri Blei kam ïoh shuh. Ngam shym lah ban mutdur ba dei hapdeng jong kane ka nemsniew, U Blei u pynkhih ïa ka dohnud jong nga. Tang shi taïew, tang ar lai sngi, hadien ba nga hap shong ha ïing, ka pisa, ka mynsiem, ka lyngkha ym don ba tip. Nga don ka jingkitkhlieh ïa ki briew kiba nga hikai ïa ki man la ki sngi da ki bun snem. Ba nga pyrkhat, ong, Trai, shano ki briew kin poi? Wat haba ki wan jingïaseng man la ka por, ka dang don ka jingïaleh ïa ka jingim, bad bun napdeng jong ki ki phai dien, bun napdeng jong ki ki tlot, ki hiar, ki jngai na U Blei. Katno tam mynta ngi la hap ban shu shong ha ïing, ym ïoh jingïaseng, ym ïoh ïakynduh shuh, ym ïoh ïaleit shuh. Nga pyrkhat kumno, Trai? Bad ha kawei ka sngi nga ainguh ïa U Blei ba ki khun jong nga ki ong, to ngin shu ring noh da ka mobile, ngin pyllait ïa ka YouTube. Bad haba ki ring, wat la ka jingpyrshang ka dei kaba rit, hynrei nga ïohi ba ki briew ki peit kumba 20,000 tam hapdeng ka shi taïew. Bad kata ka pynlyngngoh ïa nga, bad nangta ngi la sdang ïa kaba leh ïa kane ka media. Bad nga ainguh ïa U Blei, dei hapoh kine ki ar snem ba nga khlem shong kli kti, nga la ïaleh ban kren man la ka sngi ha kito ki snem snem nga kren man la ka step ïa ka voice message. Nga mut ban ong, nga kren man la ka step ïa kito ki khubor kiba ngi ai lyngba ka WhatsApp. Bad nangta de nga kren man la ka por ha ka video. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba nga bet hapdeng jong ka nemsniew nga ïohi pynban ba U Blei u kyrkhu ïa ka jingshakri Blei ha kaba shibun ki briew ka Ri Khasi Jaiñtia kiba bun wat sha kiwei pat ki jaka kiba sngewthuh ïa kane ka ktien Khasi, ki ïoh mad ïa ka jingpynim, ki ïoh mad ïa ka jingai mynsiem, ïa ka jingtngen. Bad ka ktien ka jong U Blei ka la nang roi nang roi haduh kine ki sngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïohi ba kaei kaba nga ngeit na kane ka kitab ka jong Genesis lynnong ba 26, ba u Isak u bet ha ka nemsniew, nga ruh nga la bet ha ka nemsniew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda ba nga bet ha ka nemsniew ngam shym poi pyrkhat, ngam tip lypa. Hynrei nga shait tip ïa kato ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 11, ba U Blei u ong, uta uba khmih ïa ka lyer bad uba ñiew ïa ka lyoh, un ym bet lano lano ruh. Da phi pule u ong, bet ïa u symbai, mynstep bet ïa u symbai, janmiet ruh wat pynsangeh la ka kti. Namar mem tip uno ban bha, une ne utai. Bad dei na kata ka daw, kata ka ktien ka pynlong ïa nga ba ngan ym shongthait ban bet la ka bet wat la ngim ïoh jingïaseng. Namar ngi ïoh ïa kane ka field kaba khraw palat, kata ka dei lyngba ka YouTube channel. Ngi lah ïa ka ban ai kylleng lyngba ki WhatsApp, lyngba ki voice message. Nga lah ïa ka ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei sha kylleng. Bad hangta nga ïohi ba U Blei u pynroi hapdeng jong ka nemsniew. Sngewnguh ïa U Blei ba mynta ngi la lah ïa ka ban pyllait ïa kane ka jingkren ha ka rukom kaba kham biang shuh shuh, ka sound kaba kham biang, ka video kaba kham biang, ka camera kaba kham biang. U Blei u la kyrkhu ïa ngi kham bun, bad ngi ïohi ba ngi la lah ban pynbiang, bad ngi la invest da ki bun bun lak ïa ka ban pynlong ïa kane ka jingkren ba ka dei ban leit sha ki briew khlem jingwit. Namar ngi kwah ba hapdeng jong kane ka pyrthei kaba dum katne, hapdeng jong kane ka pyrthei kaba kulmar katne, hapdeng jong kane ka jingduh jingkyrmen, hapdeng jong ka jingkhanglad ïa kaba ngin shakri ïa U Blei, ngin ym ai jaka ïa u Soitan, hynrei ngin ïeng ïa ka ban pynbna ïa ka ktien ka jong U Blei, ba wat hapdeng jong ka nemsniew U Blei u lah ban pynroi ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada don kiba bet, nga pynkhih ïa phi ha kane ka por, lada phi don ha la ka jong ka ïing, lada phi ïakynduh jingeh kano kano, wat ju sangeh ban pule ka ktien ka jong U Blei ïa ki khun jong phi. Lada phi don jingeh kano kano, wat ju sangeh ban kren ka ktien ka jong U Blei ïa ki briew kiba phi ïakynduh. Wat leit ap, wat leit peit ïa u lyoh, wat leit peit ïa ka lyer, wat leit ñiew ïa ki lyoh. Namar phin ym lah. Uba peit ïa ka lyer bad uba ñiew ïa ka lyoh, kaba mut uba peit ïa ka jingeh, uba peit ïa ka jingduh jingkyrmen, un ym bet, ong ka Baibl. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, u Isak u khlem peit ïa kine ki trai shnong ne ba ki ong, ym long, ym long, wat leit bet, me leh bieit hapdeng jong ka nemsniew, me bet, me shu pynlehnohkai ïa u symbai. U Isak, ka Baibl ka ong, u khlem kohnguh ïa kata. U la bet ha kane ka jaka kaba u shong soh shnong shipor. Bad haba u la bet, u la ïoh ot ïa kaba 100 shah. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u kat haduh ba u roi palat ban ïa ki trai shnong. Ba u roi palat ban ïa kito ki trai shnong. Bad nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat. Ynda phi roi, ka don hi ka jingbishni. Baibl ka ong kat haduh ba ki Philistia ki la ïa bishni ïa u. Nga shait sngewtynnat ba ki briew kin bishni haba ngi roi. Lada phi khlem roi, ym don ba bishni ïa phi. Nga ju kren ïa kane, barabor ngi shait ïohsngew ba u dieng uba mih soh, barabor hi u shah kawang maw. Nga ju kynmaw ïa kane ha ka por ba ngi dang khynnah rit ma ngi. Don uwei u dieng sohïong uba heh bah, u mih ki sohïong barit barit shibun. Mar mar synwai skul, ngi ïa shim lypa ki maw, ngi ïa lum, ngi ïa kawang ïa utu u dieng namar ki hap ki sohïong. Bad ynda haba ym don maw shuh namar la lut ka maw ha surok, ngi kawang da ka tiffin, ngi kawang da ka slipar, ngi kawang da ka juti. Bad khatduh ngi kawang wat da ka plakot ruh, bad ka sahkut lut halor dieng. Bad utu u dieng rynjang u kit ïa ki slipar jri, u kit ïa ki bilor um, u kit ïa ki tiffin, u kit shibun hajrong dieng. Balei? Kawei ka daw, ym dei balei balei, ym dei ba ki isih utu u dieng. Hynrei ki ïa kwah ïa ki soh jong utu u dieng. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba u Isak u roi, ka jingbishni ka wan. Kan wan ka jingïakren na kiba bun ki rukom. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Isak u khlem khih jingmut ïa kata. Ngan pyni ïa phi phin leh kumno ynda haba phi poi ha kane ka nemsniew. Ynda u la roi, ong ka Baibl, ki la ïa bishni ïa u. Ka Baibl ka ong kine ki ktien, Sngap ngan pule. Ha ka dkhot kaba 16 jong ka lynnong kaba 26 u ong, u Abimelek u la ong ha u Isaak, khie kynriah noh na ngi namar me la nang kham don bor shibun ban ïa ngi. Ka don ka insecurity hangne lane kata ka jingbym shngaiñ ka jong une u syiem jong ka Philistia ïa une u Isaak uba long u nongwei. Namar une u kham roi ban ïa u. Nga ju sngewtynnat ïa kata ka ktien. Ai ki briew kin beh ïa phi. Ai ki briew kin bishni ïa phi. Namar ba phi roi bad U Blei. Wat ai ba ki briew kin isih ïa phi namar ba phi hiar, ba phi nangtan, ba phi i jynjar, ba ki briew kin i ngiah ïa phi. Nga kwah phin ym shakri kum uta U Blei. Ai phin shakri ïa U Blei ba u pynroi ïa phi hapdeng ka nemsniew. Bad ba kito ki trai shnong kin bishni ïa phi. Nga ju kren ïa kane ka ktien ha ki jingïaseng, nga ong, ai ba phin shah beh ïing lada phi dei kiba dang shong wai. Namar ba phi kham roi ban ïa u trai ïing. Ym dei ba phi shah beh ïing ba phi khlem siew bai ïing da ki snem. U Isaak hangne u roi, na kata ka daw ki ïa bishni. Bad namar ba u roi, na kata ka daw ki phah kynriah noh ïa u bad ki beh noh ïa u na kane ka jaka kaba u roi. Phin leh kumno na phi shah beh? Phin leh kumno na don ba bishni? Nga pule na ka Baibl ka dkhot kaba 17 ka ong, ynda kumta u Isaak u la kynriah noh nangta ba u la pynïang ïa la ka ïing trep sha ka pynthor jong ka Gerar. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Kata ka dei ka nongrim kaba sngewbang tam lada phi ïaid bad U Blei. Lada ka presence jong U Blei ka don bad phi, lada phi ïaid ha ka lynti kaba U Blei u ong, nga kwah ngan ong ïa phi, lada don ba bishni ba phi roi, lada don ba beh noh ïa phi ba phi roi, wat ju ïa knieh. Wat ïa nia. Wat lap miet kato ka ïakren shane shatai ban ïa pynsniew. Wat lap miet kato kaba phi ïa thnam ban ïa kren, ban ïa knieh. Ba u Isaak lehse lada nga kren ha ka rukom jong ngi, un ong, ani nga la rep hangne, kane ka jingthung hangne, ngi leh kumno, nga la dep rep, phin shu ïa shim ei ma phi. Nangta de ap haduh shisnem haduh ba ngan da dep lum lut. Nangta de kine ki pukri pat kiba nga la tih naduh u kpa jong nga u la tih kine. Bad mynta ki la mih um. Mynta phi ïa ong ban kynriah noh, ngin ïa leit kumno ma ngi, shano ngin ïa lam ïa ki briew jong ngi, shano? Ngan ïathuh ïa phi, nga ainguh ïa U Blei ba kane ka jingjia ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong nga. Haba u shah beh nangne, haba u la trei shitom, haba u la tih ïa kane ka pukri, haba u la pyrshang ban im ka jingim kaba dei ïa ka nemsniew, bad haba U Blei u la sdang ban bless ïa u, haba don ba bishni bad haba don ba beh, u Isaak u khlem ïania bad ki. Kynmaw, ki briew jong U Blei kiba shisha kim sngewtynnat ïa ka ïania ïamai. Ai lada phi shakri ïa U Blei, wat lap miet ka ïania ïamai. Na ïa knieh. Nai kam Trai ban ong kane ka pukri ka dei ka jong nga, kine ki briew ki dei ki jong nga, kine ki langbrot ki dei ki jong nga. Nai kam Trai. Kynriah na ka jaka jong ka jingïania. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. Ynda kynriah, u leit tih da kawei pat ka pukri, ba ka Baibl ka ong kumne. Ngan pule na ka lynnong kaba 26 dkhot ba 19. Kumta ki shakri u Isaak ki la ïa tih ïa kata ka pynthor. Bad sngap ha, ki la ïa shem hangta ïa ka pukri um kaba kyrsoi im. Man ba phi kynriah, wat leit klet ïa kane ka jingshisha. Phi dei phin tih pukri. Namar ka pukri um ha ka por ka jong u Isaak ka dei kaba donkam tam ïa ki, namar ki don ki langbrot shibun kiba donkam ki briew ba kin rep, ba kin riang, ki donkam ka um. Ba wat lada la set noh ïa kane ka pukri kaba u tih mynshuwa, u leit sha ka pynthor jong ka Gerar bad u tih biang ïa ka khyndew. Bad ynda u tih u lap biang ïa ka pukri um kaba kyrsoi im, ong ka Baibl. Ha nga ïoh jinghikai shibun. Wat leit kynriah ba phi dom bad ba phi ïania, ba phi ïasniew, ba phi ïabuhnud, em. Kaei kaba phi dei phin leh nangne ynda phi kynriah? Sdang biang ban ym shong kli kti, tih pukri. Kaba mut kumno, nga kwah ngan ong ïa phi ha kaba kynja mynsiem. Wat ïa knieh ïa kaei kaei, kaba donkam ka dei wad ïa ka pukri um ba im ka jong U Blei. Duwai ïa ka jingpynsleh, ba phin don jingpynsleh, ba phin don ïa U Mynsiem Bakhuid, ba phin don hapoh ka jingseisoh bad U Trai. Wad ïa kata, wat lap miet ka ïania ka ïa knieh, wat lap miet ka ïa pynbud nam, ka ïa pynbna sniew ïa ino ino. Nga kwah phin shakri da kata ka lynti. Bad ynda u la tih ïa kane ka pukri kham sharum, Ka Baibl ka ong, ki nongap jingri jong ka Gerar ki la ïakajia bad ki nongap jingri jong u Isak. Ki ong, ka um ka dei ka jong ngi. Sa ïa kane ruh ka pukri kaba u tih mynta, ki wan biang kito ki nongap jingri, ki ïaknieh biang ïa kane ka pukri. Ki wanrah la ki langbrot bad ki ïaknieh, ki ong, kane ka pukri ruh ka dei ka jong ngi. Balei me wan dih ïa kane, me leh trai? Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Isak u kynriah wat na kane ka pukri kaba u la dep tih. Kane ka ktien kynriah noh ka dei ka ktien kaba khraw katta katta. Wat ju shong ha ka jaka kaba long negative, kaba tang kaei kaei kaba sniew. Wat ju shong ha ka jaka kaba ki briew ki ïaksaid ïa kajuh shi kajuh. Wat ju shong ha ka jaka kaba ki briew ki ïalympat ïa kaei kaei ka bym dei. Bad phi pule nangne u Isak u leh kumno? Sngap, ka Baibl ka ong u shu leh tang kawei ka ktien. Ka Baibl ka ong u shu ai kyrteng ïa kato ka pukri. Phi tip u ai kyrteng kumno ïa kane ka pukri? U ai kyrteng ka Esek. Esek ka mut, lada ngan ïathuh ïa phi ka jingmut jong ka ha ka ktien English, kane ka ktien Esek ka mut disagreement. Ka dei ka jingbym ïamynjur, kaba mut ka jingïania kaba jur. Ynda haba ki wan ïania, u ai kyrteng ïa kato ka pukri da ka pung, ka pukri ïania. Bad um shong hangto, u leit noh. Shu leh kumta. Shu ai kyrteng ïa kato kaba ïalong kumto, ai da kato kyrteng, mih noh. Bad u hiar sharum, ong ka Baibl. Bad ki la ïatih sa kawei pat ka pukri, nga pule dkhot 21. Ki la ïatih sa kawei pat ka pukri bad shaphang kata ruh ki ïakajia. Ynda ki ïakajia biang, ki wan knieh sa kane ka pukri kaba u tih kaba ar. U kynriah biang bad u leh kumno? Ka Baibl ka ong, namar kata u la khot kyrteng ïa ka Sitnah. Phi tip kane ka ktien Sitnah? Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka mut kumno? Ka mut hatred. Kaba mut ka jingïashun, ka jingïabuhnud, ka jingïabishni, ka jingïakren sniew, ka jingïabuhnud kaba sniew palat. U ai kyrteng ka jingïashun, ka jingïabuhnud, ka jingkthang. Ka ktien hatred ka dei kaba sniew haduh katta katta. Wat ju shong ha ka jaka kaba don ka hatred. Phi pynthut ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phi pynwit ïa ka jingïalam jong U Blei. Wat ju shong hangta. Ïaid bad U Blei. Im ka jingim kaba kwah beit ban ïaid shakhmat. Bad ynda u tih ïa kane, u khot kyrteng ïa ka ka Sitnah, namar ba ki ïawan ïa kane. Bad Sitnah, ngan ïathuh ïa phi, ka mut hatred. Ka ktien hatred ka kynthup shibun. Ka mut kaba buhnud, kaba ïashun, kaba ïakren sniew, kaba ka dohnud ka jong u briew ka mong beit shapoh. Um lah ban map. Wat ju shong kum ha kata ka jaka. Wat ju mong haba phi shakri ïa U Blei. Don napdeng jong phi ha kane ka por phi don ha ka nemsniew. Shibun bah phi shah ïa ka jingshah kren bad ka jingmong. Duwai ba U Blei mynta ka sngi un ai bor ïa phi lyngba kane ka khubor. Wat shong hangne ha Sitnah. Wat shong ha Esek. Wat leit shong ha ka jaka kaba mih tang ka jingbym ïahap jingmut. Ka contention ki ong ha ka ktien English ïa kane ka ktien Esek. Bad hadien u ai kyrteng sa ïa kane kaba ar, ka Sitnah, kaba mut hatred. Ai U Blei un plie ka khmat jong phi kumno phin leh hapdeng jong ka nemsniew. Wat leit klet ha kane ka por ka don ka nemsniew. Kiba wan ïaknieh ki dei ha ka por jong ka nemsniew. U Isak u roi dei ha ka nemsniew. Bad u leh ïa kawei ka kam. Ynda haba ki ïaknieh, u khlem ïaknieh. Ynda haba ki ïania, u khlem ïania. U shu ai kyrteng ïa katu ka jaka bad u leit noh. Bad ka Baibl ka ong khnang ban ym slem. Ynda kumta, nga pule dkhot 22 ka ong, ynda kumta te u la kynriah noh nangta. Nga sngewtynnat ïa itai i ktien. Ynda kumta te u la kynriah noh nangta. Kynriah na ka jaka kaba phim sngewsuk. Kynriah na ka jaka kaba phim sngewhun. Kynriah na katu ka jaka kaba lap miet sa tang ka ïaknieh, sa tang ka ïania. Bad haba u kynriah, u khlem shong kli kti. U Khlem kynriah ban ong, ka ïaleh kumta ïa nga, ngan duwai ba kan ïa ïap, ba kan ïa, khlem leh kumta. U Isak da u kynriah noh, u leh la ka jong ka duty. Bad kata ka dei, ka Baibl ka ong, u leit tih sa ïa kawei pat ka pukri. Hynrei ïa kata ki khlem ïa ka jashuh. Bad u ai kyrteng ïa ka Rehoboth. Ha ka jingshisha ka ktien Rehoboth ka dei kaba sngewtynnat. Kaba mut the open space. Kaba mut ka jaka kaba kylluid. Ai phin shakri ïa U Blei. Na ka jaka jong ka Esek, lada ka mih ka jingïania, ka jingbym ïahap jingmut, kynriah. Leit sha Sitnah, bad lada phi poi sha Sitnah, ka mih ka hatred, ka jingïabuhnud, ka jingïabuhshun. Kynriah nangta ruh. Leit sha ka jaka kaba phin poi ha ka open space, ha ka jaka kaba kham kylluid. Namar hangta phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Ynda ha bym don jingïamong mynsiem, ynda ha bym don ka jingïabuhshun, ka jingbym map, ha kata ka jaka kaba phi lah ban map, ynda haba phi mih nangta, ynda phi poi ha ka jaka kaba, phi poi ha ka jaka kaba kylluid, kaba ïar, kane ka kren ïa ka jinglong mynsiem kaba ïar, kaba kylluid, ba phim shong ka jaka kaba khim, ba phi don ka dohnud kaba ïar. Phim tip ha ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 54, na ka dkhot kaba 2 u ong, pynkylluid ïa ka ïing jaiñ jong phi, pynskhem ïa ki snar, tan ïa ki tyllai, namar phin kham roi sha kamon bad sha kadiang. Lada phi kwah ban roi, pynkylluid. Bad u Isak ha ka nemsniew u roi, namar u khlem shong ha Esek, u khlem shong ha Sitnah, u khlem shong sah ha ka jaka kaba ïania, kaba ïamai. U leit sha ka jaka kaba kylluid, kaba kiar na ka jingïakajia. Bad ynda u poi hangne, ka Baibl ka ong, u la ai kyrteng ïa ka Rehoboth, kaba mut ka jaka kaba kylluid. Bad u la ong, mynta U Trai u la pynkylluid ïa nga, ngan nang ïaroi ruh ha kane ka khyndew. Phim sngewbang ïa kata ka ktien. Ngin nang roi ruh mynta, ngin nang kham roi ban ïa kito ki pukri kiba mynshuwa. Namar balei? Ngi khlem ïa kane, ngi don ïa U Blei uba lah ban pynroi ïa ngi ha ka nemsniew. Na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, phin roi wat hapdeng jong ka nemsniew. Nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi, phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïakynduh jingeh aïu ha ïing jong phi mynta ka sngi? Kaei kata ka jingeh kaba phi ïakynduh kaba U Blei um tip? Kaei kata ka jingïakynduh kaba U Blei um lah ban ïarap ïa phi? Don kaei kaei kaba U Blei um lah. Hynrei ka jingeh ka dei ba ngim treh ban bud ïa ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ba nga kwah ngan shu pynkynmaw ïa phi, u Isak u leh kumno? U ïakynduh nemsniew, u la jan leit sha Egypt. Hynrei u ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, u ong wat kynriah. Bad u kohnguh ïa kata, u shong sah, u khlem kynriah, u shong, bad u nud ban bet hapdeng jong ka nemsniew. Ynda u bet u roi, ynda u roi ki bishni ki beh ïa u. Hynrei u khlem ïania, u mih beit, u tih pukri. Ynda ki ïaknieh, u kynriah shawei, ynda ki ïaknieh, u kynriah shawei. Haduh ba un poi ha ka jaka kaba kylluid. Nga kwah ba phin long kumta ba phi shakri ïa U Blei. Ban u poi hangne ha Rehoboth, ong ka Baibl, u la leit kiew nangta sha Beersheba. Bad U Trai u la mih paw ha u ha kata ka miet. Nga sngewtynnat ïa kata ka ktien. U Blei um mih paw ha ka jaka kaba phi ïania. Un ym mih paw, phin ym ïakynduh U Blei ha ka jaka kaba phi don hatred lane ka jingïabuhnud buhshun. Ynda phi la poi ha ka jaka kaba phi kylluid, phi klet lut baroh kato kaba rim bad phi kloi ban map, phi don ka dohnud kaba ïar, kaba khuid, kaba bha, kaba janai bad U Blei. U Blei un sa wan ïashem bad phi. Bad haba u Isak u ïaid shane sha Beersheba, U Blei u wan paw ha u. Peit u ong kumno: Nga long U Blei u Abraham, u kpa jong me, wat sheptieng. Naba ma nga nga long ryngkat bad me bad ngan kyrkhu ïa me. Ngan pynroi ïa u symbai jong me na ka bynta u Abraham, u shakri jong nga. Lehse ngan shu kren lyngkot ïa kane. Ynda u poi hangne, ka Baibl ka ong u la tei ïa ka duwan hangta. Lehse kane ka dei ka point kaba khraw palat na ka Baibl. Kumno phin leh ïa ka ïing jong phi? Wat kyrkieh ka shna ïing. Ngi mynta ngi kyrkieh ka shna ïing. Hynrei u Isak u khlem kyrkieh, u la roi hangne. Kaba nyngkong kaba u leh ka dei, u tei nyngkong ïa ka duwan. Ka duwan ka kren ïa ka jingïadei ka jong u bad U Blei. U don ka por ban ainguh, u tei nyngkong ïa ka duwan, u khlem tei nyngkong ïa ka ïing. Ka Baibl ka ong u la tei ïa ka duwan, bad u la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Bad hadien kata u sa pynïeng ïa ka ïing trep. Balei phim sdang shuwa da kata ka lynti? Hapdeng jong ka nemsniew, pynïeng ïa ka duwan. Bad hadien kata sa pynïeng ïa ka ïing jong phi. Bad kaba lai, u Isak u la tih biang ïa ka pukri. Ka kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim jong phi, lada phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban pynkut ïa kane, ngan pyni ïa phi ïa ka jingmih nangne, ka result nangne. Jah aïu bad kine ki nongshun? Jah aïu bad u Abimelek, syiem jong ki Philistia? Jah aïu bad kine ki briew kiba ïakajia, kiba ïaknieh, kiba beh ïa u? Phi pule, ynda ki ïohi ba u roi, ynda ki ïohi ba kat sha kaba u leit, u tih pukri ka mih beit. Bad u nang roi, nang roi ban ïa kito ki trai shnong. Phi pule ka dkhot 26 ka ong, u Abimelek u la leit sha u sha Gerar, bad u Ahusat u lok jong u, u Fikol u nongïalam ba rangbah, u paid ïapom jong u. Bad u Isak u la ong ha ki, hato balei phi wan sha nga haba phi la isih ïa nga bad haba phi la beh noh ïa nga na phi? U kylli ïa ki, u ong, balei phi wan pat sha nga haba phi isih ïa nga, phi bishni ïa nga, phi beh ïa nga? Balei phi wan? Nga sngewtynnat ïa ka jubab jong kine ki nongshun. Ai phin ym ïoh da kawei ka remark na ki nongshun. Hynrei ai phin ïoh da kane ka good remark lane kane ka jingong kaba sngewtynnat. Ynda haba u Isak u kren ïa kane ka ktien, u ong, balei phi wan sha nga haba phi la isih ïa nga? Balei phi wan wad ïa nga haba phi la beh noh ïa nga? Ka jubab ka jong kine ki rangbah kiba pawnam. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kitei ki la ïathuh, ki ong, shisha ngi la ïohi ba U Trai u long ryngkat bad me. Te ngi la ïa ong mynta, ai kan long ka jingsmai hapdeng jong ngi bad hapdeng jong me keiñ. To ngin ïa thaw ka jutang bad me. Phin ïohi, Baibl ka ong, kitab Proverb, lada ki lynti ki jong u briew ki pynsngewbha ïa U Blei, un pynlong wat ïa ki nongshun jong u ba kin ïasuk bad u. Kane ka jia ha ka jingim jong u Isak. Haba ki lynti jong u Isak ki pynsngewbha ïa U Blei, wat ki nongshun kin wan ban ïasuk biang bad u. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba ki briew kin da ïohi ïa nga bad ïa phi ba ngi roi hapdeng ka nemsniew, kin ym ïohi ba ngi nang ba ngi stad, hynrei kin ïohi ba ngi don ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei. Bad u Isak u la ïaid bad ka presence ka jong U Blei. U la ïaid bad U Blei. U ïaid ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei. Bad u la nang roi. Bad wat ki nongshun kiba long ki nongshun kiba kham khlieh, ki wan ïa ka ban pyndem, bad ki wan ïa ka ban ïa pynbiang biang ïa ka jutang hapdeng jong u bad ki. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin shakri ïa U Blei da kaba ngi tip ba haba phi ïakynduh ïa ka jingeh ïa ka jingim, ka dei ka por ïa phi, phi dei ban nang ban bud ïa kane. Wat kynriah na ka nongrim kaba U Blei u buh ïa phi. Wat leit kynriah na kine ki jinghikai kiba nga pyni ïa phi. Namar kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu. Nga tip ruh katba nga nang kren hangne, don napdeng jong phi hangne, phi don ka jingïania, phi don ka jingïashun, phi don ka jingïapyneh, phi don ka jingïabuhnud, phi don ka jingbym ïaleit ïawan, phi don ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Nga kwah ha kane ka por, lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, kiar na ka ïania, kiar na ka ïamai, kiar. Don ki briew kiba wad ha ka jingshakri Blei, nga ju ïohi kiba sngewtynnat ban ïania. Don ki briew kiba sngewtynnat ïa ka ban ïaknieh. Nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi mynta ka sngi ba phin don ka dohnud kaba ïar. Phin ïaid bad U Blei, ban ym ïania, ban ym ïaknieh, hynrei ban ïaid bad U Trai. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Ngan duwai noh ha kane ka por bad nga ngeit ba katba nga dang kren hangne, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba don ha kane ka jaka, u don lypa hangne ban ai ïa phi kane ka ktien, ban pynlong ïa phi ba phin sngewthuh kumno phin leh haba phi don hapdeng ka por kaba eh. Nga rah la ki kti sha U Trai ha kane ka por. Ngan duwai ïa phi baroh. Ngan duwai ïa kito kiba subscribe ïa kane ka channel, bad ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren, ba hapdeng jong kane ka pyrthei kaba eh katne, hapdeng jong ka ïing jong phi kaba don hapdeng ka jingïaleh, balei phim ong, Trai, ngan ym kynriah sha Egypt. Trai, ngan ïeng bad me bad ngan ïai bat ïa ki kular ki jong me. Bad hapdeng jong kane ka jingïaleh, ba wat lada phi roi ruh, nga kwah ngan ong ïa phi, lada don ba bishni, lada don ba beh ïa phi, wat nym ïaleh pyrshah. Ïaid bad U Blei, phin ïohi U Blei un don ryngkat bad phi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng na kane ka jaka. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Nga sngewnguh ïa me, ko Jisu ba ïeit jong nga. Namar nga tip A Blei ba ïeit jong nga. Kane kaba nga kren mynta ka sngi ka dei kaba long ka jingkyrkhu nyngkong ïa nga uba kren. Nga ïohi ba me pynlong ïa ka ktien ka jong me. Men pynlong ïa kane ka ktien ha ka jingim jong kine ki briew kiba sngap. Trai, don hapdeng jong ki ki don mynta hapdeng ka nemsniew, hapdeng ka jaka kaba eh, kaba kat sha kaba ki phai kim ïohi ka jubab. Trai, pynlong ïa ki ba kin ym kynriah noh na me. Hynrei Trai, ba kin ïeng bad ka ktien ka jong me. Bad haba ki ïohsngew ïa kane ka khubor kaba nga kren, pynlong ïa ki ba kin ïeng bad kane ka jinghikai mynta ka sngi. Bad A Blei ba ïeit jong nga, kin kiar na ka jingïabuhnud, na ka jingïashun. Kin wan sha ka jingïasuk, kin wan sha ka jaka kaba kloi. Kin don ka jingmut kaba ïar, kin ym kwah ïa ka ïaknieh, ïa ka ïatan. Trai, nga duwai A Blei, men leh kam bah ha ka ïing ka jong ki, men leh kam bah ha ka jingim jong ki. Trai, nga da duwai A Blei jong nga, ai ba ki lynti ki jong ki kin pynsngewbha ïa me. Men pynlong wat ïa ki nongshun jong ki ba kin wan ïasuk bad ki. Trai, nga duwai mynta ka sngi, leh ïa ka kam bah ha ka ïing jong ki. Haba ki ïohsngew na ka ktien ka jong me, ai kan pynkhiah nyngkong ïa ka jingmut jong ki, ba kin ym don kata ka jingsngew ïaleh ha ka jingim, kin ym don kata ka tension kein Trai. Hynrei ba kin don ka jinglong kaba long free, kaba laitluid kein Trai. Nga duwai kyrpang ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïarap ïa ki ha kaba kum kane ka por haba nga ai kane ka ktien ka jong me. Ko Pa, ba kane ka ktien ka jong me kan rung sha ki briew kiba donkam mynta ka sngi, bad kan da long ka jingkyrkhu. Trai, nga da duwai ruh A Blei, kyrpang na ka bynta kito kiba subscribe ïa kane ka channel baroh A Blei, kito ki 22, 23 hajar baroh ko Pa A Blei, ki viewers baroh, ki subscriber. Nga duwai ko Pa ïa ka jingdon ryngkat ka jong me haduh ban da kut une u snem, ngin ïohi ka jingkyrkhu ka jong me haba ki ïaid ko Pa hapdeng jong kane ka nemsniew. Trai, ngin ïohi ka jingroi ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa iwei pa iwei. Pynlong ïa ki ba kin ïohi ïa ka ktien ka jong me bad ba kin ïaid bad ka. Trai, ngi sngew burom ïa kane ka por, namar ka dei ka por kaba kordor. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Lada phi pule bha ïa kane ka lynnong kaba 26 kitab Genesis, bad lada phi sngap ïa kato kaba nga kren, phin poi sha ka thong jong ka jingim. Bad nga kyrpad ïa phi shisien sa shisien pat, lada phim pat ju subscribe, phi lah ban subscribe ïa kane ka channel. Ka long ka jingmyntoi ïa phi man la ka por. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.